Balay la WENG no ya ka northeast barok way na ka map India. But hangno kane kala jia minya thu ipi ya kane ka jingjia barok way ha kane ka video. Kumta shwaban sedang ya kane ka video na kerpat juri pi barok ban like but share ya kane ka video namar ka way ka like jong pi ka aiman sim shibun nyani. Kumta kane ka jingjia kala jia ha ka way ka restaurant ha Glasgow Scotland. Kumta kane ka jingjia kala jia kumne ka way ka samla kan the na Assam. Kaba kerteng ka lovely na borgo hain ka boxer ka boxer dang shin kala yo ya ka takma rupa kamut ka silver medal ha ka Commonwealth game arjar atun riu ha Scotland haden baladep ka jingal kai ka lovely na kala late bam jamet kamut ka late ban dinner syakawai ka restaurant jong kinong India kaba kerteng ka Mr. Singh's Indian ka lovely na kala thu ba haden bakala dep bam jahak te ka jaka bam ha te ka restaurant kensan ki khmat jongka kila hap ha te ka tissue paper pat ha te ka tissue paper kala tho ya ka logo jongka map jongka ri India bat ka benta jongka north east kam don hanta ha te ka map bat kala kendit benriu marsen yo iya kane om tang ka north east re wat ka way ka benta jongka Kashmiru kala ja ha te ka map bat ka bap kendit kalong ba kata ka restaurant jong kinong India bat bun kinong India kidang ya bam ha te ka restaurant bat kim shim la yo bat yo I ya kane ka map India bat nangta ka lobina ka laong ba om tang ba ka logo ka don ha ka tissue paper hanre la pen iru ya ka ha ka rukom ka ba he shabar jong ka restaurant kum ka logo bat ha ka taru ka benta jong ka north east kala jano na ka map jong ka ri India kumta haden bakal yo I ya kane ka loblina kala rai bat kala ong kumno kita gi brew kin weng no ya ka map north east jongi na ka map ka ri India kumta mardor kala ujor bat pe ya gine baro kalau plina kalau ong balada na ino banyo iya gine baro langana longkum kimatla kum tangan sasngausi hadin kesamla leblina kalau ong watle ya gine baro ni kinong north east nim snow tenat ya gine la depi le kumne kumta haden bala ujor ka leblina ya gine kijingjia baro marmar kilapan map na ka leblina madun pe ya gine baro kumta perlok kumno pis ngau tenat ne em ya gine ki jingtre ya gine ki kam jong lovely na ai ya ka jingmu jong pi ha comment section